Namar ga jing plug ga yeng bat ki jing khang hap kan thi pai ba na jrong armala spo kene ga jing ja ga de ga baja Nepal kat ba ki breu ki dang don hapo ki ba don sabar bat kila thang bat pen plu ya ka te ga yeng bat ya ka jing khang bat kini ki ba don hapo yeng ya hap pan kan thi no na jrong spo kadau bagi haban kan thi no de ba la riam ka ding ba la tadem spo ka kamera ki ba don spo na kata kadau ki haban kan thi na jrong armala bat na jrong kalai mala tiang en pe ya ka nega video bakini ki breu ki la ban wat jaka ban kan thi hakane ka video माथि गोले पछि आउँछ धेरै माथिबाट हामीलाई आइयो त्यहाँबाट हुँदैन तल आगो लाउन नहुने Kublai shibun kublai share jarngu dadan na pedang jumpi ke pedang tumai akan channel semua share like dan subscribe kublai shibun.